Tang hadian katu kan hikinta baka jingkul mar kala kenja anong ba tura. Para kapor baka night curfew kadang trekam. Ki pulit ka West Garhul sa ka jinglet tibet jongki ki brio ki badon kti ban kenshot. Ki layo ban kiam hadu khat prangut ki brio ki pakentup iki nongelam ka Trinamool Congress bat ka BJP. Ki pulit kila kam bakini ki brio ki day ki badon halendet ban kenshot iki patba bakin ther mau ya ka CMO office kata tang hadian balawai ka jingelang hapdeng menteri rang ba kejala kwanrat ke sangma patkin nongelam ka achik pat GH SMC hatura na pedeng ki khat prangut ki brio ki arngut ki de ki longkeme pat ki bade ki nongelam ka BJP Mahila Morcha kat ba arngut ki shendang ki de ki nongelam ka Trinamool Congress ki pulit kila kam ba ki de ki bakin shot iki pat ba panthaw ye ka jingkul mar